Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission Meghalaya, hapuk kejingalam jo Mission Director uba FG Kharshiying, kalapun krek banwan rakno ek vocational training program haki rehabilitation center ki badon haki jela. Kani kejing temu kalong ban pun kop bor ki brio ki baya kun ban light na kejing di buat, makin don ya kasap trikam, makin yo no ya kejing im dak bayeng halaki jong ki kejat. Haka sengi thok dieng la penlong ya kejingalang haka office jong ketenat social welfare Shillong, bar kitu ki badan bentalang haka kam ki bagentup na do ekonomi khmat na ki rehabilitation center ki tenat sorkar bat ki kenhuan ki baai ya ka vocational training lakmi lenti ba ki jaka ajing hikai kum ka skills development society industrial training institute BITS Don Bosco Technical School bat ka Ramakrishna Mission kin shim ya ka benta ka bakraw ha ka bede bat kani ka sinja haba batai halor ka tege jing thmu uba Kharshiying ulaong ki babun na ki tege training center kum ka ITI Skills Development Project jong ka Sorkar Jila, Don Bosco Technical School, bat ka Ramakrishna Mission, kila ay lupay ka jing hikai ka ba omdan kamban COAA, ngila perkhat balay bangim ya trilang bat ka rehab center, ban sedang ya ka vocational training siya ki brio, balit sumar, hak bakin yo ya ka lat ban yo jing hikai, ka ban kalalong ka lat yaki, hadian habun, bat ka ni kala ban wanra ya ka jing kala haka jing im ka jongki. Uba Kharshiying ula banjur ya ka jing kala ka bakraw, ling ba ka tiga sinjam, dak baong ke vocational training kan ai ke jing skam jingmut ba ke jing shanya halade ki samla ki badan hapo ki rehab center kan long kum ke jing kala ke jing ai min siam yaki ba ke jing ai ke jing shlur bakin yeng hala ke jong ki kjat kala ru ban pen shlur yaki ban sedang yaki kam khai pateng ne ke jing trai kam ke balong shngan ke ban pen long yaki kum ki brio ki badan ke jing pen mi nak benta yalade ba ka imlang ka salang abi kalau kum ni nang lagi na do ba ngapit nga kita mission kan juga team study lihat ya ini ke kom long di rehabilitation ni an ngala perkhat sani kumdu mala aman penuan ra ya ka jingpa ka jingtoy ya ka rehabilitation center because kan kum ki report ni yo ni na issue osngo na tu ba ki kena ki balik apa rehabilitation center na lami tu the chance of relapse come up back in non cambian drugs kalong quite high long new pro percent kan kasto na ban week kena ina ni nga suwan ni khat nga ha kanur kom na da hila ban wan lam kan maji kai nagila ada rehabilitation bagi dia akan janji kai berkila menang kikam dijam kinu ki jakam berkila yang halaki kejat aja dekat tu penuan lam ka jing ya confidence ya ka jing klan jing mot jing khat jong brio ula menang dan nu wajak kam ula kamai na ka ayu te khatu kan ya lam ibu mon let no ihini ki jing di kini ki jing pensni kan kini ki ban pen top ya jing kani kata idea nga sa khot kani meeting tasi peneng kini ki professionals ki ba hikai vocational centers kum ka ITI ka skills development ki bits juga dan Bosco nang ta bade jungis ki agencies ki ba hika ba I vocational training IA ba kila ban kumdung ini mir jumut lambat kini ki bapanya ki counseling centers kita ki wanang parpet ki counseling centers ki wani rehab centers nia tai jimpia wat jimut hakanur kom manila man introduce kini ki centers ki lagi kena juga gini yo ji kai kini di bon fi issues wangan ong nya kata kawai gadi ke ba nong kala suk menta kan kai lenti kesingkin ke kali ka suk kaya yang ki ka jingjang jungi ya ka golden triangle te kala kham suk makin dum menta korkom il nang ta bade saka ke jing bentoy ki bon ki ba le matri kini ki kam sni kani ki la ban yo pisa sibon daka balik ani kam sniu kan ti kibun ki
ki dau kini ke jengkiu ne ngamla man ong ma tangga wei ke de in ong ma kadon ni kata ka jengkiu kadon ni ka problem na kata ka dau ba khasa sarkar ka ui ni ma khasa seng ya ni ka dream mission man pe ya ni ka tang khang man pe ya ni ka problem hoi kat kum ka jing tip na kadon ke inquiry bala initiate government ya ek bala ja to inquiry to kam tip em kam pa dot de ki da ngemut iban ya dot ka jinga kontak ya ki rehab center sabar I have no comment maybe kadon kata ka issue kata ngam lam ndai kat kum mengai ki rehab center ini si penai tam mangala trik ni kam kaji kundu ngab ini ki rehab center but ki kena ki belayat na katua ka jingpang ngai asu tang ki khubor ba ma ki balong encouraging ba kini ki centers ki long bayat bet ba ki ba biang ki sumar ba ki bet ba ki ai counseling ba biang ka bam ka di kom sumar ka kom bet na kaliang ka health ru ka biang ba te nga man ong ma ki na hangni ba hapo ba kali ai ba ki centers ki ya man ong ma chna pisat anga mi ha ngam so ya ki rehab center jungi ki badon nata ki biang ba ka kom sumar ko kom ai ndai ba ki duna pala ki centers de la duna pala ki ya kani ngala ya keren ni ki pa ang ngala to ki disease ru ba nakaliang minister berdombrong jungi ba pon itu ri lo ong ma arko tali kin stang ni initial nei nakaliang jonga pa den ngalang kerpa ki disease ru ngala to personally berkoi ki disease makin ya khat jelang jong ki brio dan spa madan ba em abo district ki mat ki hospital su man khamat man min yarap man seng rehabilitation center tinggal on my own daladir mak persang man kan ni brio te yang mentah di kat kum eu jonga ki dan lai jaga ki belak kloi ban seng ya rehab center ko di namongap kita in the process ka ba ar ka din po so kam i don lokbi i ba mut ban seng sport modin diang kita ki yung te ni ngang along to aktiar ban encourage ki ban don kam kanu no support no government ngan long ngan kret te ni don kam si ki rehab center ni don kam encourage ki center tenga kerpat na kaliang jompi na kaliang through the media na kerpat ki brio ki badon ma em ki bala ban tiu ki badon government sim solem man mi khmat man yarap hakno nur kom man sponsor ni hakno kom man donate man yarap yang man te la kami ni kadi gajing ka problem ko wana kali jungi kawai ketika skills development jong government ngela kawai ketika ITI taruh di jong government ka nang ta badiki wan na po Don Bosco training technical school ka wan na po government ka Bosco integrated development ka itu ka society ki weki agency su nang ni skwat ni zakhat mga ngalai I bakalong successful ba ka dinga jilang mat ki rehab center su ki kiban mai ba in walam kita gi ki don ki bulaya ai jingmut ba nang ni skwat ni salong meeting yang ni zakhat ki na po ki weki department su kum ka fishery kum ka veterinary kita ki balaman ai ki skill training ni ki kena tingin sia minang ya cakma ndai ngai iba ka long ka kia songsit bahaya kani ka idea orang Betul pi. kani ka problem kamlung mu wi problem ni kani ki jing ka ba wan mentah ka jadi di jungi ketika ka problem ka bangin kumlung ni resolve kani ka ba system ma te ngana semua kata kamde bende ka jing benwet ini gidi ben persang kilat kilinti dan umno daki kunu gilat daki kut kipang mangide men le kan bala man wan lam ka jingkala ki kana jungi te kani gidi ka we ka initiation te lada kalong successful siapa nang ni skama ndai ni mut maju ai shwa introduction ni ki kana bangin ni le na ka jialang kalong ba ni kuting mut bangin ya le ka we ni center ni le bangin ai ki skill pedi kita ki skill in demonstrate kita ki skills ban pan ai kana
kata kalau man ketik ka jemut juga kalau man ketik ya ka mensim juga kena juga itu ba kidon gini kilat kan nanti ya sim no ketik tang ka mensim jo we ya tang armut lu nga so ka is a huge success te hoi ko mo fi ong fi lai banai ko pa long te don ba sau banai don san banai lu in pe nya sakmat ngin le ka pala te suki pasuki di persiang nei persiang ini dia sedang dong Kipun bagi skills because kadang itu ini kong ordinary menegawan na po skills development itu ke brochure juga iru pergi ka skill development malah form government jadi ke biang mah tu because kita kila don lupa ki skills ki pun bagi skills nang tu kila ban ndai nolong kata ki kloi ru ban hikai ya kanu ba u don jing angno utu ne katu kena nada kidon makacong ka idea ki kwale skills yaktar go government ka kuloi ban IG em ka ko je kundu mentasi kalong bangin let shwa mangi shop rehab centers ngin introduce introduction ki badon nang tu dengan siya chakmat ban training let's say kadon ka training hundia in ai rehab ni ka bobun te du labi nang tu ni ka bakongsan ka de ban ai men sim yu khna maula ban yo jingkai mo la men yang la ki kejap